nga ai ngu ible ba penyo pat yang nga ban yesem bat philing ba kane ka khubor ya ka ba ngatmu ban kren happy ki bas ngap iwe pa iwe ka khubor kalong shaphang ki ki bang yo I dala ki jong ki khmat brio ka ba yale ma kinti hoi bun nangi kum ki brio ni khmi lenti ya kata ka jingsuk lingpa kinong shinshar lingpa kinong yalam ki jongi don ru kita kinong yalam ki banut ban kular ban wanra ya kata ka jing suk song sain hanga happy lene hakane kastit ka ba I ka jongi don ru kum kita kinong yalam henry ngan kren pat kumno ka tin ka jong ublei ka kren shaphang kini ki bajia hakane ka perthei hi baro ka we oi bu nangi ngi kloi ban priang ka ka tin ki briu ka kren henry ka ba ki briu ki kula ngi kroi ban sngap ya kata henry ka tin ka jong ublei ka kren henry ngem sngap pat ya ka kadai kata ka ba yangi kum ki briu oi ki briu kim la ban priang henry ka tin ka jong ublei ka la kren lada pipidiang ne pipidiang ka shong happy kumno ka tin ka jong ublei ka ong shaphang kine ki bajia hakane ka pathei kham tam hakane ka stit ka ba I ki jongi Matthias aposan riu kolnong takot ka ba phra hadu ka ba phra bat phin sayos neu shaphang kitma bat ki jingpana ya kitma to sumar phiwat sneu kuslai na ba kadai yakine ki baro kinlam henry ka pakot pat kampat lajia na ba ka kenja penriu kan yeng yale ya ka kenja penriu bat kahimaru ya kahima bat kin yalong kinem sneu bat ki jingyap themru bat ki jing khnyu jumai ha chibun ki chaka henry kine baro kilong tang ka jing chinchar kadai kata ka tin ka jong uplei ka bakren hanga happy ngidei ban sngap ya ka tin ublei ka kren hoi bun ki breu ki ngei bat ki khmi lenti bat ki kermen ru ka ba ki breu ki kular ka ba ki breu ki kren ki khmi lenti ya kata ya ka tin ublei pat kimsim la ko ngu kimsim la pencha yala kishkor ya ka tin ublei ka kren kadai kata kabanga ngatmu ban kren na phi ba kine ki jingjia nadu pedang long perthei hadu mentaru bat hadu kapateng kaban sawan ru kine ki baro kinya jia long hi kumne kumbai long menta kadai kata hi kaktin ka jong ublei hoi shibun ba nanga na phi ibang ju pinsha ela kishkor ya ka ba ki bru ki kren henry ka ba kaktin ublei ka kren pat bun sin ngim skap satya ya ka tang ka tahi ka khubor ka ba ngatmu pan kren na phi khublei shibun ublei un ka khu ya phi ki basngap iwei pa iwei